Lada ki nongïalam jong ngi ki khih tik shi tik, tik shi tik, klet noh ïa ki issues kiba ka jylla ka jong ngi ka shem. Jaka ba kin ïa tylli, ba ngin ïa leh pyrshah ïa kane ka jingban beiñ ha katei ka pud sam jong ka jylla ka jong ngi. Jaka ba ngin ïa kren shaphang ka jinghiran jong ka ïoh ka kot jong ki nongshong shnong, ïa bun kam tang ïa ka leh politics. Te ngi ngi ong kumne kum ka seng Congress. Ngim don ka jingbynnud, ngim don ka jingbynñiaw. Phin da peit ha kane ka kamra, kiba shong ha khmat ki kamra jong ngi, jong phi bad ha khmat jong phi baroh, ki dei kita ki new generation leaders kiba ngin pynkhreh. La dei ka por ïa ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ba kan wanlam noh ïa kita ki nongïalam kiban ym shah ngop ha kata ka ïit shuki. Ki nongkyrshan ki jong ngi haba ki kyrshan tyngeh ïa ngi bad ki pynjop ïa ngi lyngba ka seng Congress, ki expect ïa ngi ba ngin trei ïa ka kamram lajong bad ba ngin peit ba ngi ïada ïa ka hok jong ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Ban ong ba ngin bynñiaw haba ngi ïohi kam don kata ka jingtei na ka liang ka jong ki, ka long kaba bakla. Ïa ka jingbynnud, ngi la ïatrei kata phew snem, ngi la ïa leit ïa wan lang kata phew snem, kan don hi khyndiat ka jingbynnud. Tang ba ngi ngi dei ka seng kaba la pynkhreh ïa kane ka jingpra. Ki la pyrshang bun sien ban pynpra ïa ngi. Ki la pyrshang bun ki buit ban tan shatu, tan shatu. Haduh ba haba nga peit ïa kata ka khana ka jong ki lyngba ki lad pathai khubor bapher bapher ha baroh shi sngi mynta ka sngi, ki ong ba kata ka seng Congress ngi hap mih noh. Namar ka liang pyrshah ka khlem leh ïa la ka kamram. Ka jingkylli kaba nyngkong kaba ngi hap kylli, mano ba dei uta u nongïalam khmat jong ka seng Congress ha Assembly? Te kita ki nongmih ki dei ban jubab ïa kata ka jingkylli. Bad ngan ong ïa phi ba ka ngi ïohi mynta hi, kumba ong paralok jong ngi ba ïatreilang ha ka seng i Bah Mayralborn, ngi la weng ïa ki soh kiba pynput ïa ka thiar ka jong ngi. Ngin ïeng, ngin trei bad ngi da kyrpad jur ïa ki nongshong shnong jong ka jylla ba ïeit ka jong ngi, wat duh jingkyrmen. Haba ngi rem ïa ka Mawryngkneng bad ka Rajabala kiba dei ki artylli ki seat kiba ngi dei ban jop, ngim shym lah ban ai jubab ïa phi u paidbah. Ki jingjia hynnin ka sngi ki pynshai ïa phi balei ngi rem ha kito ki artylli ki seat. Te ngi ngi ong kumne, wat nym duh jingkyrmen. Lada phi kwah ka sorkar kaba khuid, ka sorkar kaban ïada ïa ka hok ka jong phi, ka sorkar kaban sdang ban maramot ïa kane ka jinghiran jong ka ïoh ka kot, shaniah ïa ka seng Congress. Ngeit ba ngi ki nongïalam ha ka jingïalam jong u President jong ngi, Bah Vincent H Palla, u briew uba la jop ïa ka MP, wat la u don ha ka opposition. Ngi ïohi ba ka jinglah jong u President jong ngi ban pynïadei bad ki seng baroh ka long shisha kata ka jingpyntei ïa ka seng jong ngi. Ngim kwah ba ngin kren sniew ïano ïano, haba ki la ïa rangbah, ki la ïa long MLA, ki la kwah ban ïa ïaid. Ngim don hi ruh ka hok ba ngin pynsangeh ïa ki. Hynrei ki don ki aiñ ki kanun. Ngin peit, ngin khmih, don ne em mo kata ka aiñ ha ka khyrdop kaba 10 jong ka Constitution, kaba mana ïa ki MLA ba kin ïaher kat shaba ki mon, ba kin ïaleit kat shaba ki mon. Ngim dei ba ngi bynnud ïa ki, ba ngi kwah ba ngin wad lada ka aiñ bad ki kyndon jong kata ka aiñ ki shah ne em, hynrei dei namar ba ngi ngi sngew ba ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi ki donkam ban tip. Hato kane ka jingïamih phet wir ki briew na wei sha wei, na wei sha wei kum ki MLA.